Uba Arden Mela Basaimat, Uba Dew MLA Barem Javan Nongkram Constituency, Bad Haringkat Kikin Huan Jung U Minta Kasi Kesantarek Risau Arjar Apwe, Kilami Shakmat Bantau Tama Yakaseng San Pertai Hakane ke Jela Mekalaya, Banyak Kun Hakane ke election Banwan Jong Snam Arjar Apulai, Bala Penbana Padba Daka Jingalang Hasiti Had Habashlong. Bala Seng ya ke parti Riulum Bala Jer Kertain Daka Voice of the People Party ne VBP. Hakane ka parti thamai Uba Arden Basaimat ulabat kum president u Dr. Kara H. Sen kum vice president u Dr. Ricky A.J. kum general secretary u Dr. Batskem Marbo kum assistant general secretary but u Dr. Peter Daniel S. Karyong kum finance secretary. Kum bagalong menta. Pat kum mangingiti paro magajelaji ka lakenjo Sun Post nem hau news number 1 aga jinga linti kajong kajala ndrei kalong ka basmusi bahabingi pai shabaro kilian I baga jela kajingi ka hiap arso te namar kani ka jinglong ka jingman ka balong ha kani ka ri ka jingi namar ka jingbam don jong kata ka mon ka baskem jong kita ki nong yalam ginong sinshar ka jingi Bat ru ka jing bama jong ki seng san perthei ki bala don hakani ke jela ka jingi ban drei ka kum ka jing angnu ka jong pat ba mangi kum kiri rong ba nilai rai bangin thau no da ka wei seng san perthei drai ri le ni riulu ka ba thamai bat on khot kerteng Voice of the People Party lani linkot VPP Bangin la banon ra e ta ka jingkala ka sinshar ka khada tika jingkar pat ka jingi ye ki pat ba kalong wan bani shim bentalang wan bani don bentalang hag banuran ra e ka ta ka jingkala ha ka sinshar ka khada bat ni grand ura baskem ka bashai baga jingjit ka jumpi ya kani ka party ka bangi la penpana ha kani kinti ka banta kade ka jingjit e ka jingkala ka bashisha ba ka pura Namar kampat juran waktan si sindu nadu pengiyo ela ka jongga jingkala bagi paiba nadu pengiyo ela ka jongga jela bagi paiba kinwan ra ka jingkala dei tang hapo jela mikhalia bam juran kata ka bangi ong ka tin nongwei ka anti incumbency factor te ai ken ba kani ka kenti meta ki paiba kinwan ra ka jingkala bakan long cha ka jingkala ka bakura ka jingjit ya kani ka party ka ba thamai ka bangi kula ka deiru kata ka bangin wan ra ka sinshar ka khara ka bas khot ka ba khmane ka ta ka thong ga jingi banon ra ka sinshar ka khara ka ba khot kani ka jingji ka wan ra ru ya ka strong leadership ka bangi ong strong and decisive ka bomot ba kinong elam ki badon ka sarkar ki la ban shimi ka rai bade ban rai ha ki kep ki bangi ba ki sarkar ki la ban shimi ka kum ka ta karai but ka wei ka ba ka haba pijit ingin ke parti kanwan ra iga jing shongsuk kumbangi lom tang I baka jing shongsuk kala sedang ban sentut no na kan di haga jela ka jing nanta wan ra u ya koroi ke par ka kentup le dia baro bat ka jing ye tuli hapo ka jela kata ka dei ka ba ngi ni ko ban penra ba inget ba kan di kalong ka kubor jong ka jing ka man ni ka chat bro ni ti ba kumbangi ong ni smuthu ya kata ka pom prakhat ji pai ba ni ki pai ba ki ling a ki pisa ka don ka jing snow ting ka don ka jing snow artin ka don ka jing bam ya bet haki an ki kanun nanta ka jing bitar ji ki kun sama but de na kata ni smuthu shai ba ki pai ba kin ai ya ka jing ka shan ka ba klain ka jing kumba ki anglo ba ngi ba ma pi hang ni baro ki badon Pismu tu ya kan diga sur dan diga jekran sharum sharing tingim don jing artian te mo kumba kadon ge jing tho ese haka Bible it is written in the scripture that the love of money is the root of all evils. So in the case of politics and in the state, corruption is the root cause of all the problems. Te namar kata kata ka thong ge jing ni kwa banwan ra ka sinchar ka khara ka ko Yin pun so thu ka ni ki pat ba baga jing bam sap ni ka kam bam sap ka de ka daw ba ka ba prolongi kumni ti mangi ru ki pat ba nyim dei ken ban pek lani ban ya kren ya ka bor pisa tang ha ka por election ni la kren ngin so ra ai ki policy ki bengi ki kren
ngin me keren ya kam bor pisa ka for election ka ba ki kertong ki wan terwas ya ki pat ba le se sana jar shi koja ka ba lut no onto ndringin wan ra ki policy ki balong sustainable lani ka ba ye kersoi kita ka jing ka kamai ka kaji jigi pat ba dan shibun ndri ka maong ipi ondangi la launch ka ni ka party organize November ngin sa spell out ye kita ki programs ki policy ki mat ki bangin bu manifesto ngin sa spell out ya ka vision statement ka jingi kidan sibun ki jing konkret ki banga kerpat ye phi ki pro bapine sha ni te yamantang nge kani ki jing thu ko jingi bingi khot ye phi bangin shu penbana ya ka rai ka bangi don kala biang ba kunju ina pensngo ye kini ki hot juga ad hoc committee ka bangi la jit bat bangin ang yach mat pan ya ka jela ka jingi Kelomba Imdon ki alternative Peneng ila menomba kamdan alternative politics. Hoi nilai ba ka ketika politics ka ba di London Rosh kata nadu snapping hak les ba nyu puar terhadu minta ba kam kam ki bi dia hostem lala. Ni ba ka politics ka kamlong show ka ta ka denti ka ban sekri yang ba ban intir ya ka jela but kani ka penwan penling ai ka bitsing bujoni ba ka ai kalawai jo ki khon samla ni ka ai kalawai jo ka state bujoni je indreni yi ba ki political party ki baron hoy nila ya persang ki indreni ba kami poi solution but ni idon kita ka alternative they na ka jingwa ya ka alternative politics ka politics ka ba Shong rim ha kaliti ke bokoi clean politics but ke sensara khadar ka babha ne good governance but ke dei ke ta ka jingwa ka jingthrang jongi kum ki repai ba kum ki no function jongi jela bagi don kum kata ka politics ka bapu mai even join ni party dekni ka party kan shu ong kalomba ka pher na ki we party kalomba kani ka party hi ka basis jong ka ne ka nongrim jong ka lom hi ban ai ya ka politics ka ba ki pai ba ki thrang ban go ya ka politics ka ba ko ka suba ha ga jana but ga nong ki ke we ke dik ta ta hi ga linti ka ba ga la ban ki ti ya ka jala ga ni nei ban nong ki da ka we ka la ka ti da ki form da ni ka vote ke ni ka party la ne vote ka ta ga party ha ba ko kan long ke chu hi nomor par ki party kan long two sides of the same but milai iya kata san position milaya yor ke jela na jong but chain penlong ya kan state jongi bahkan long gobli goi ka long ba yimdan kila ki badan ka ki shim ya ka politics ngomongi pi om ban wanra ya kata ka transformation ne ke jingpen kala ha ka imlang ka salang enrei ni habani pe ka politics ka long with tanga ta ka shu ni yo bor ban long minister ban juspa eladi ban juspa ka party tanga ta nrei ka ek ba idon kam ka politics limba ka politics ninwara ye ka positive development ka positive change hak society but kata hi ke ka jithu jo ka politics tilana ka bat ka boi ka we ba ni lap ya bro kata ka long ba ka vision ya ka state nimdon but what laki donru Henry Kalinti kaba kiyat haban yo yak ta vision karong nama kim based ha ka clean politics kim based ha ka good governance Henry ta vision kam kim yo party himber kam ban influence Delhi kay ka bangi don kam kolong bangin tere has ka jalala jo ladang ila ban tuan ra ya ga jingla tang ha ga jalala jo kat lu kolong jingker lu ya ki pai ba Lada if don't get influence Delhi, he will repimla ban wanra ek positive change ka state la jong kan to ta ka jing influence jong piche Delhi. Te phila bahari e ha India ke jong ki bon ki regional party Tamil Nadu nangta phila ha Tamil Nadu consistently ka sinsha ka regional party te phila pa Sikkim ka de regional party Mizoram ke don ki regional party henra phila pa ki de ka Sikkim Mizoram, Tamil Nadu, kini ki states ki ke, and kini ki states ba national national party berdan influence, tapi juga UP,
Kidon ka huge influence sa Delhi. Ibig ka condition. Kaya kapag pangidon kam kolong ba gen pay ka state la jong gen sekri ka state la jong but kaya ba hindi ben le from way bagin shim ya ka issues jong pai ba naga benta ka jeng sekri na tak pai. Kalong ba ya kata himla ban len ada ko por ba arden ila yale to clean politics campaign jungi idon HSPDP ru tipla pakat tu ko por ke HSPDP kalala ban yo ya ka jing ya ka attention jong ki bring but HSPDP yang tu ko job to expose NUC NUC tipla bang tu bakadon ke HSPDP shoban ru ba arden ni baga HSPDP kala jangan Henry dengan jingrung juga kan kip jadi kan ni ka penong ba kumno ni le persya ya ka bor chung pisa kan ni bangin keren ya ki issues chung pai ba haba ki pai ba ki yo I ba don alternative ki pai ba ngatrai ngam du ka jingkar ben ya jing start chung pai ba ka bor chung pai ba mar ki pai ba haba ki I ba don alternative ngatrai kin board yak alternative baik yang ai nuksai bi kum Delhi shoban wan ka up ka don bet congress but ka BJP tigila barang two sides of the same coin kay alternate hindi ba wan ka up kum no ka catching imagination jung bring but hang tu pula ba ka wan ra yak positive development te hang ni kalong ka pangidon ka makastin jung kalong ban ay ka alternative politics shaki pai kabab ki pai ba hi ngangai majority jung ki thrang ya kata politics and leader kamdon alternative shei ki pai ba tiga ni ka party ka wan ra ita ka platform ya ki pai ba ban vote yang alternative politics ban express ya kata ki thrang jing sang jung ki ka party ka chimdan lang bot bangi ha ka ni ka party ka chura ko ka khubori ki pai ba ki brio ye jung ha ka ni ri ka jung ba kalau ada yang poringi bangin kena ke keti syakata ke jikela tamangi la syuyo so borobor ni jukren borobor khamtam nak kaliang ki kena samla mo ni kena ide samla rong ba ki bangi kachip ni phai kachip ni ya ni syui tang ka jingkot ke jingnam rei bangin siempre ke lingkor mengon ra kata ke jingkela bade ngami bandan menu banwan syakmat tikani ke wi kala ke bu khamtam yang abang yesno bagani ke party bangi don kata ka jingkermen tak ada kebenikong, perkap ar kedai lembaga ni ke parti pembain ongi presiden Syahmat ba hakini ki kinjat tayo ki penai ke bansawan ngin sepensyai susu ke policy terekam ke jongi but kawai ke banga syupwa banga chu ai tang ke message ke kinjat ke belingkot boros ka tungi I ke jing pat je pra hak jela ke jongi lembaga ki political party ko pian wi bai la ong ba kai ka jingkela ka bangin ra kan banta ko regional party la bun plat ke regional party kani ke lat ke kabuyingi bagi di ban sengu thu ba kumki nong thep bot nani kumki electorate ni dei ban sengu thu ke politics ba ngim dum la ban wan ra kanu ke jingkela la dan ngim ai ke mandate ke purai ke we ke party mai ba bas ke mis person jungi la ong baki bon ke regional parties ki ban hari India berapa we kende pe je ke nuksa ke jungki beli baki la ban wan ra ke jingkela kedai baki brio ki nong thep bot baki electorates jongki hi kila snow thu bakinda ai ya ka mandate ke bapura ka bapaka ya ka way ka party ka accountability ka dan ka jingkit clear ka dan but ka shock ki pai baru lada ka ni ka party kam habak pi wanra ai ni ka party ha ka mandate la ni ha kata ka majority lada ngimla ben perform udai upai ba ubasta uban wengi ka ni ka party lu syuru kata nganut ban ong hakani ka kenti ko menta ti kani ka jing launch ko jongi kani ka party ru ni wan daga jingkermen daga jingkentu ki pajba ki nong song snong ki pajba jong kani ka rimi khali ka ki jongi ba tong in snok ti no nang ni syakmat ba ngim num la shu ban keno inu namar hakaba khaddu hi lada fi bakla kamot sadon ka repercussion ki khon ki ti ka pateng ka banang sawan nang ni syakmat ti kani kalat ka kabu yangi bangin shim ni kani kalingkor ka bakhya ha ki terpeng ki jongi bangin wan ra eta ka jingkala namar radangi feel ha kani ka kenti ka momenta kumang shu ang no ar pulai kamot hanga hi ka jingpet jonga shimet nim num la shu ban recover kamot kala adir ka poringi in yele stang wat no ti kata kani ka jingkali ka banga ngabu haki para pait ba jongi ka bait ki para nong song jongi bait ba kani kalat ipi ba pin wan ra kata ka jingkala tong in snok tina to wan chakmat kam tam e ki khon samla gi jongi pen thai ba chinram
Tonaya ochu haki yeng nani haki jaka ba pidan. Wan Syahmat yes nok tilang bat ni. Be a part of this change kum balong President Jungi na kumanda. Ba kani kedika kabuk ser kalat yengi bangin ya don rengkat lang ba kani change. We will make history together, so to say. Di kani kedika por ka ba kalabiang ini hakadika por na marba kumbong i President menangi don kam leader uba klan. Di kani kedika ya ka kenti yengi bangin iba ailat yengi bangin yo ya kita ki leadership but in penmiru ya ki second lines of leadership nang ni Syahmat ondai bangin bat ya kata ka power haladi nani iba arden in control mai ya ai berakhoi nganget bat ngiyang ka nongrem ba kan ne ka party kan train kan penikai ya ki second lines of leaders ki banwan nang ni Syahmat nang ba ki samla ki jongi kin smutho ba kin wanrung hang ni ka party himdai ba ki shuan rung tang ba ki dei wanrung hang ni ka party kin yo ka training ke jihikai ka boper nang ba kin la wanra e ke jihikai shaki constituency shnong ba ki kidan ba ki kin dei kita ki future leaders jangan di state ke jongi ban nganget skam ba kani ka party ka yeng hakata ka nongrem bat ko mila ong benne banang ni Syahmat in sa pensyai shu ifi ke policy try kam ki jongi ba ki issues ki bangin saya try bangin saya keren but nganget skam ba kan long ke ba sultanat ban pentip ifi ba kani ka party ka wan kata ka nongrem bangin wan ra ke jingkala bat habangi ong bangin wan ra ke jingkala kamot kan dei ka overall change aga state ba ka jala